kabagaktin ka jong blay kadon na paring jongi kadaw ka baningkong balay ba ublay usya ya ubriyo kaday namar ba ublay ukwa ken ban tenjo lani ba ong kakaktin nong way ukwa ban put yangi into a test ban tenjo yanga bat yapi ngaken mau kaktin ka jong blay ka kitab Deuteronomy kalenong ka bapra ka rekod ka baar kumno ba ublay uong yagi kun Israel hatu pimshim ken mau mo pila kelet no ya gai ka ba manga ublay ngalale hapadeng jongpi nadu kapor jong kari Egypt kayeng jong ke jinglong mrau bat om tang hangta pilamat pilayoi ya gakti ke jonga hagaba piya ling ba ka duriau ka basau kita gi nongshun ke jongpi kila jano nagakmat jongpi bat pimshim la yo isu ya ki haga jingim ke jongpi bat pilayat ling ba ka duriau ka basau Barapedeng jong kata ka riklau jong ka jingdo jingkerman. Pila yomat ya gakti ka jong blay. Ban menta pidon. Hang ni. Hatu pila kelet mo ya ka ay ka ba ublay ulale ha ka jingim ka jonga ba ka jong pi. Kehenman ba ki para ki jonga. Balay mapi bat manga kum ki banget ki babut yu jisu ngimat di kini ki jingjenjar ngimat di umat ketang ka singkli jongi ka dab bat ka ji di ki umat ki jongi tai namar bau blai ukwa banten jo yang abat yapi bat kumno ngile haga bakum kata kapor lani kumno ngi respon ngi react haga bakum kata kapor kata ka di ka daw ka baningkong ka bau blai usha yo brio banyat ling ba kini ke jing tenjo kawai ke nuksa pinyo i ke jing im ke jong Joseph tin ke jong blai ke kitab Genesis kelenong naduk ke ba lai po kandai haduk ke ba sau po wei pinyo i ke tu ke benta na ke tin ke jong blai ka bangen nom don por ye ke ban puli ba ban yathu ru apeng jong pi ye ke dekon pila ban puli he ke yeng ke ba pi don pinyo i ye ke jing im ke jong u pila ban ong ba u shimla deserve la ne kam shimla don kanu ka ba penlong ye u ba u don hok ban yo ye ka tu ke jing sha ba ke jing mat ke jong u ha ke jing im ke ba man lagesngi shimla le ye kanu ka pop ula shade ha ke henman kila thmu ye u ban penyap henwe kila dino ye u kumumrao ba ula poi ha ke yeng ke jong Potifar shimla le ye ka pop Pitip ya kata bagak tin ke jong blay ke tu pila ban ong kumnu udon hong ban yo ya kata ublay udon ya ke plan na gamda jong u ka ban tes yo u react kumnu ha gabakum ke de kapor badia pi badia ngaru ke igarai baga jubab ke jongi habangi mat ya ke jinge hatung yong trai ngan sno tang hame nengan lenno yo trai ngilai keren men syam tayo kita ki riu start ki riu krau perkan kabaki ong hagak tin nong wei kita ki inteleng bat la ong baki nong thok ki ong ko mengila ong men syam tayo badai kan ni ka wei ne ki jing ka ba pelong ye kini ki briu bakin jingai no blai dai kini ki jing ka baki kim la ban sngo thu kim persang ru ye ka ban sngo thu kim persang ban wat ye ka daw ki shu ong bait bau blai dan ublai kwa ban tenju ye pi ublai kwa haduk kat nu phila ban sha bat haduk kat nu phila ban ngej ban sha nyau kalong ka ban ning kong kabar tin ka jong blai ka ong ada puli ke kitab jauh Jeremiah kalenong ka bakat nan riu ka dekot ka ba ar puwei ka ong ye kini ki kentin hakmi ngan pentip haki hakani ka sisien ngan pentip ken haki ya ka kti ka jonga bat ya ka bor jonga ba kintip ba ka kerteng jonga ka long u Jehova uta ka di ka kentin ka ba ublay u ong yo Jeremiah Bagadau ka ba ar balay ba ublay usya ya ubriu ba unjinjar kalong ba ublay ukwa ban yalam ya ki briu lani ukwa ban direct ya ki ban peni le ya kani yat kum ni ban long kum ni hagapor ka ba phimat ya ge jing ublay ukwa ban direct lani ban yalam ya ngi syakajat jong ka ding na ga jong u ukwa yang bat ya pi bangin snow tu ba pi bat manga ubriu ni dei ki briu ukwa bantip banga bamapingin pla ya kata pikin mau ya kata ke kitab Sam ke jingrai Sam kaba ngijus yos ngobha habala pule bau blai ong ya to ke kentien to ngap bato tip banga ngalong ublai manga lada pipet ya ke original translation haga Hebrew ke ket ya gani ke jingmut ka bau ublai uong Yosim Hezekiah habala rwai ki kun ke jong kora wong ya gani ke kentien tip bame ubrio
melang ubliu ubatulan. Admit ya kata ba melang ubatulan. Bat ubriu ru hagini gisngi. Yoi keleng hagani ka pandemic ka bala syirkai ka bala sar ya ka berthei ka kawai bat hari India ka ba it ka jongi bat ka bayar ngiwe kat nang mi kisngi kita ke kes kinang kiu ublei ling ba ki jingja ki bangi man ukwa ban yalam ban direct yangi ban pen i hangi kanu galenti ka bangi de ban yai bagalenti ka long bangin lej ha kejat jong ka ding phna ka jong trai ha kejat jong ublei ban ong bat ban plasham mensim. I am nothing without you. Ngam long ay kilam mami. Kata kadi ka daw ba kabar kabalay. Balay ba ublay usya yo ubriyo ban mat ye gejing jenjar. Kadaw kabalay kong kaktihin ka jong ublay ke tu yengi. Ba ublay ukwa ban penbet yengi. Ukwa ban karek yengi. Ukwa ru amtang ban penbet ukwa ru bamangi ki briyo ngin dipen lan ngin syanya hau. Bat ukwa ru yengi bangin sakhi yo. Ukwa ban penbet ningkong ukwa ru bamanga bat mapi ngin syanya teli hau peni ka perthai hagini gisngi kila persang bat ubriu kamtam haka spatsnem ka bamenta kata ka postmodernism ka bangiong kata ka postmodern era ka bangiong ka bangi yukeli jingkeli bet why kalong kumni balai kalong kumta kata kadika ka konsep bangi keli jingkeli shibun kiai bat kani kadika konsep jong kata ka pre-modernism lani ka postmodern era ka bangamut banong bau briu usubu jingkeli bet ya kiai baro haga jingim ka jong u bat tre ya ka banong halade bangan dipen how blay ubaim Kehenmen bagi para ke jonga ka tien ke jong blai kong ka kitab jing pen paulai ka lenong kat khandai ke rekhot kat ye ki banga ien ngasneng bat ngasempan to snau shit rehem namar kata bat to kella ka bamut u David ruang ha ka sam ka basispa kat khandai ka rekhot ka ban nyo phuai ka babha yanga bala penshitom yanga bangan dup nang ye ki an jongmi kehenmen bagi para ke jonga ubriu hakas pasnem ka baar poi ngan bu agaktin nong way pinom snow ay he is trying to play God ni persyang bangin ong halade bamanga bat mangi ni day kiblay day mangi kibaray yaka ay ka bangin le day mangi kibaray yaka ay ka bangin ikwa day mangi kibaray omdan manu bala ban batay utaw blay bat kita kian ke jong ukim trekam ya gejingim ke jonga hot kata gejing tho kalong kumta I respect ngaburom ye gejing ong jong pi tang banga tengam pediang kata kadai gejing long jong kani gejuk kabamanga bat mapi ngiem bangai ken mau ye kawai ka email ke jong wai parlok uba ien kisnem ki balalet no ha kisnem arajar khat san khat riu ka bola pha yanga ye kani ke email bagata ka content jong ka email ka ong ye kani ke kentin bauta uparlok uong dwailem se Dua se yung mama jonga bangi hangtai hari Amerika kata gari ka bakraw ka spa ka kraw ka burom paruong utaw mama jong u ubade uway na kita ki bahakmat ki riu start ki riu syampang lane ka bagi ong kita ki scientist baka kentin ka bami na ki kalong bangim dan kam shu yo blay hakani ka juk ka bangingim Piyo iling baki kor ki bor lagi ki media ki ba lami ki video baki briu ki yam ki briu ki dam baki kosio badong try ya rab yangi ublay ukwa ban korek bad ublay ukwa bamanga bad mapi ngin syania hau babangin sakhi yo kawasaw balay boblay usha yang abat ya pi bangin ya lingba ya ke jing ublay uburom ya karai jong pi bad jonga uburom ya ka ka ba pipirai men syam tayo ngilay kren syapang kata ka free will kata ka mon lai lut ka ba ublay u ai ya pi bat yanga haba ulatau yanga bat ya pi hakadur ka jong uhi baula banrai ya ka ba sniu hoi lani ba em ya ka ba sniu lani hoi ya ka ba ha ngila banong hoi na em ya ka ba sniu bat ya ka ba ha ublay uburom ya kata
Pitarai hak per Eden hak tu kapor ka bandang long ka berthai hak bala thau ublei pitarai tip yu Adam bat ya gaim baki labam yu tu so lani pimut dur ba ublei la mo ban khang yu Adam bat ya gaim bakin ong bakin numbam yu tu so bala adong ya ki ublei ula ban khang na mau de ublei jongki blei baru trai jongki trai ula ban le ya kata re balei le namaru buram ya karai ka ba u Adam musim Gilai keren ya kawai ke jing ya tu kana kawai ke jing jah ke ni ke tayo ke bala lek no bai wei ibriu haba la ya keren la ya selok la pen I haki la council yo I to shimse ya ke ni kawai ke lenti le no da ke ni ba pen lek ni ke jing ke ban sawan hendrai haba ki rai da ban le persya ya kai ke bagi nong syarai ki ong hadien lai banai bada hadien sau banai kai ke bai le ke long badi ong haka message nakwa ban penyap no elade ublei uburam ya ga ka ba pirai pikwa ban penjot ya ga jingim ga jong pikwa ban le kumnu ki henmen bagi para ga jonga ublei na jorong upej baru ang ngaburam ya kata ngaken mau ya ga ga jing tho ga jong wei ubriu habang puli ya ga ga kot bagada ka kot ka ba ula tho uta upol Johnson wang ngan puli ha ga tin nong wei if God is infinitely good and infinitely powerful too, why should evil exist at all, or why God allow evil to flourish? Uni Paul Johnson utho baru ong ye gini gigintin. Balai ba utau balai ubakam yaladi ba udai ubalai ubakrau negi bakrau ubam dan kentin balak ban batai ubalai ubalong ubakrau ba don bor balai ken umla ban pensange balai ba umla ban penduno ya kata ke jingsniu kabadon hagani ga berthai bat balai ba ka jing ya snam ka jing klumar kami kan ni ni ubriu kali ya kata pangas ngotenat ya kawai ka response bat kawai ka jing tho ka jong wei ubriu ubang itip uba lap lang lani uba contribute lang ya ka calculus sabala invent ya ka utau Isaac Newton bat uta Gottfried Leibniz ngalak ban bakla ya ka keno wat pinum sngowi ai ngas ngotenat ye ke jing tho ke jo uni brio baru wong ban respon lani ban jubab ye ki brio ki ba kili ye ke jing kili balai ba ke jing sniu ki roi kat ne lada ublai ulong ublai ubaim ba phila ban keliru ye kata le se ha ke janmin phila ban ong balai ba ke jing sniu ka roi kat ne la isher kai hatu utau ublai ubakrau la mo ban pensange la ne ban pendo jan ublai ula ngan ong ye pi ba uni brio ong ye gini ba usim ye ka wei ke nuksa wong lada ublei udai ban pensange yaunu unu ubriu ubashim da umau ban pu sniu yano ba ban kawang ya kata ga kali bat hang tai ban don ka accident ba ka jing yap briu ka jing snam kan don lada ukawang utau briu da umau ublei uhaban go beyond lani ban penprano ya kita ki fundamental laws ki baula thau ya ga berthai paruang haban penduk no ya ka gravity ha ga bakum ka par bau tau mau unum day yu tau brio bau tau mau un pet shajrong lani un hap no shapo lani un pet no shanu shatai banum day ya kata kali bad ukren pat shapang kata ka cause and effect ukren shapang kata ladang ale kum ni kan japat kum tai wong pimut dur pan ki brio ki barai kelung kensan kata ka bor kata ka gravity kan jano naga berthai wong le kum no bahaga bakum kata ka por itai brio ka kemi ka badang bat i kelung kin her kan san sejrong bat hakapor bakan wanno bakan don biang kata ga gravity laban mensau biang uta ukhlung lani kata ga brio wang kanum la banlong hakabakut uong ye gini kentin ublai uthau ya ga berthai lani ga universe ki don kita ki fundamental laws ki bala bain lani labu ya ka bakade ban yat ling bakat ni batam na kata kanum la ban urlong namar lada kapalan nang ta kan kta ya ga berthai barok kowe Badah kabakat du uni ubriu Gottfried Leibniz wong ye gini gigentian. Wat kedau yo blay. Pej ye katemai. Manu bakawang yo tau mau. Manu bajiet ban kawang yo tau mau. Day utau ubriu ubatmus niyo. Kihin men baki para ki jonga uong uni ubriu. Wat keno yo blay. Ubu rom ye gajing rai gajung pi. Bat kata karai gajung pi bun sien. Kapen mong kapan mensau bat ka ktaru ye ki wei ki brio
Kidon kibriu ki baong hakini kisngi pastor ngam tere syu ya ka ban lejing seng balai. Ngamla ban mudur baha ka balang kidon kibriu ki batu no ya ka kam ka jonga ka banga besa ya ilok badi kun ni jonga bat mentang ngam don kam syu namar kita kibriu kidon ya ka pisah. Kata karai ka bangi ngisim ublei uyoi. Ula ban pensange. Hadoi uburom ya ka ka ba pipishim ya ka rai. Kawai pat. Balai ba ublay. Usya ya ubriyo ba unjenjar. Ublay ru ukwa. Ba mga bat mapi ngin jenjar. Ngin sngaw tu ya ka pain lani ya kata ka struggle. Day namar bangila. Ban yarap lem ya ki waypan. Ki henmen ba ki para ki jongi ki bamat ya ki jing Upol ong ha ka shiti ka jong u shaki korin kalenong ka baningkong lai bat nyo ka shiti ka baar ka jong apostol Paul shaki nong korin. Kalenong kabaningkong lai haduk kanyo ke dekot ngan puli tang ya ke dekot kabalai wong kumni uba pentengen yangi haka jingjenjar jongi baro kenang ya kaban aibor yangi ban pentengen ya kita ki baha kanu ka jingjenjar dakata ka jing pentengen dakabala pentengen yangi hi daublay ya kani ka ju ka jing pentengen kani ka ju ka jing mat ka jongi ka bangi ngi mat laningi experience ngila ban ya thu shikiway baublay ulong kum ta baublay ulong kum ni to le no kum ni wadu jing kerman pangi thu ipi day tang habang amat igi jing manga ngan sa snow thu pleng ban long kum ni kum ba pipi mat kalong ka ba banlong u Kristan u bashisha kalong ka ba ba banlong Kristan u bashisha lani banlong utau real Kristan kumba u Kris u kwa yang abad dia pi kalong ka ba ba lada ngalayat menta kum utau Kristan ngas ngau thu habanga persang man lagas ngi ki men bagi para ngas ngau thu ka target kawan nasyani bat nasyatai kiktin ka ba kikran kumni bat kumtai badai kan ni ken ka ba penlong yang abangan ngau thu ya jing ka ba ka perthei kaman banga ngau thuru kumno ban yarap lem yaki bat ban yalam yaki syaka kejat jeng ding pena ka jong trai baga bakat du ki hinmen baki para ki jonga hakani ka janmit jonga ni gisngi balai ba ublai usya ya ubriu ban ya lingba ki jing ublai ukwa yang abad yopi bangin yat ling bangin ni gijing le kalong ba ublay ukwa yangi bangingin sngow thu ba bangin tip ya ka jingmut ka badan ha ka do nut jong ukwa ngan bu agak tin nong way God allow us to suffer in order for us to know God's perspective ukwa yanga ba dia pi bangin sngow thu ya ki jingmut ki ba shalandat ki jong ublay ki ba utmu da kum way lani ukmu da kum ni da kum tai yanga ba dia pi mentang nginom la ban sngow thu and wala ngila ya lingba ya gini ngin sa ngau thu ya ka ka ba ublay udon ya ka jing tmu nai ka mata ka jing ka jongi pigen mau ya ka kitab ka jong Jeremiah ka lenong ka ba arpu kundai ka dekot ka ba khatway la da pi puliru i ka dekot ki ba shakmat penyo i ka ba uni u Jeremiah ulatho ya ka tu ka shiti shakibriu ki ba don ha ka ying jong ka jing long mrau ha Babylon baru loong bangadon ya ka plan ka babam jukut na gamta jongpi henry minta pin numpat laj na kini ka jinglong brau pin hapsa hangta daki pau taligisnem pin hap snow tu shwa balai lani ka ka ba penlong ya pi ba pilayo ya ka ri jong ka jingkular henry minta pi wan biang ha ka ying na gamta ka jing ka jongi pigen mau ya ka kitab ka jong Jeremiah ka lenong ka ba arpu kundai ka dekot ka ba khatway lada pi puliru i dekot ki ba shakmat penyo i ka ba uni u Jeremiah ulatho ya ka tu ka shiti shakibriu ki badon ha ka ying jong ka jing long mrau ha Babylon baru loong bangadon ya ka plan ka babam jukut na gamta jongpi henry minta pin numpat laj na kini ka jing long mrau pin hapsa hangta daki pau taligisnem pinhap snow tu shwa balai lani ka ka ba penlong ya pi ba pilayo ya ka ri jong ka jingkular henry menta pi wan biang ha ka ying jong ka jinglong brau pilala teng na Egypt ka balong ka ying jong ka jinglong brau pilayo ya ka ta ka promise land ka ri jong ka jingkular ka bang ai ya pi henry snow tu pat balai pi wan biang hang ni ha ka ri jong ka ying jong ka jinglong brau ha Babylon wa ngadon ya ka plan ka nam ta jong pi henry menta ngan numpat
le ban pelat ya pi handai pin haban ya im hangta shong sa hangta kada khot ka bakhandai ka bashipau la de pi puli ka bashakman la kada pi ban shong kurim shong hangta la kada pi ban trei ka kam ka jam ban yo ya ka profit ka yo nong hangta ban trei business hapo kata ka ri shong hangta namar pin shong slam namar hadu menta pempat ngau thu ya ka ka banga ngakwa ya pi ba pin le ngakwa bangan long mga ublay jong pi bat pi pin long ki briu jonga henrai ya kataru pi le kat ka ba pi mon kum bangal ong syakman ublay wa ngakwa bat nga respect nga burom ya ka rai ka jong pi ki parlok ki jonga ngiyo i ya ka jingyam ka balong katakan nong shun ka ba kraw ka jong briu ka bangiyam ngi pat ke donut habangi mat ye ke jingdu no e ki ba iet ki ba thon ha ki yeng ki sem ke jongi tang hang ni ru phin yo i ye ka ta ka donut ka jong blai lani ka jingmut jimber khan ka jong blai ye ka jingyap ngi ti ngi yo i ba ubri u lej no ka di ka jing pen ya khlan pitep u blai u yo i u yo i ye ka jingyap kum no u blai u yo i kum ni ye ka jingyap ba om dei ba u du no u yo i ba ubrio ubayat lingba ka jingyat lenti pilgrim uwan pai biang syayeng shongne jang o tanghang taru pinyo i ki arteli ki jing batai ki jing sngoto ubriu uyo i ka jingyap dakumwe ublai uyo i ka jingyap dakumwe ublai usha yang i bangin ya lingba ki jing ngam tip nang ne shakmat ki henmen baki para ki jonga ki ai ki jing ki bangin ye kendo tin ka jong blai kala ya thu ba kala batai ki ai ki jing ki ba kham kraw ki bangin se kendo kum ki bangai ka jing bakla jong babun ki beriu ki ong laban long kristan kalong ka besok ban long kristan ka nam setan ka kam is very easy ka sok palan bat bun ki ya but ya kata kelenti bat ki ya le ya kata hare ban long u kristan u ba shisha nado monday hado sunday dai ka ba ba baki jing jinjar ki jing ki ba pipinye kendo kat nang mi kisngi henry ngamut ki men baki para ki jonga ban pendu men siam ya pi ublai udon ye ki jing tmo jong ka bahapo ka beneng bat ki ki baja ha ka perthai ki yat lingba ka kti ka ba don bor ki jong iwei sim ying enom hap klem ka jing tip ka jong ukpa u jonga u ba beneng ka tin ka jong blai ke tho yang ka gospel Matius kanutam yanga bat ya pi ke bau blai ula thau dakini ki kti ki jong u ban ong yang in ye thau yu briu ha ka dur ka jong u hi bat om tang kata ha ba ubriu ulale hala ka jong kamon kum ba manga bat ma phi ngi jule ba ka jingim jongi ladang ipet ye ka minor ngim sngo sarong ye ka e ka bangingile ngi sngo leran ye ka e ka bangile na ma ublai u yo i ye kita baro pile aga bari na ka ba u blai u yo i ye kata henry u tau blai arajar snem tam menshwa ulale ye ka ba om don manu balale ula pha ye lo jong ukun ubala kamarwe ban pen im yano ye pi pat yanga pat de uji suru ubala mat ye ke jing jinjar pila ban modur ki jing ki ba manga bat ma phi ngi man kim pat long ban compare ya ka ka bau jisu ulaman dei namar kata ka daw ka sor ka room ka don haka an ka jongka ka constitution ka jongka baga dei ban protect lani ban yada yalagi jongki citizen ki nong shong shnong ki jongka baya ki ni ki nong shong shnong lani ki badai ki basa haka nong ba room lani ki di briu jong ka room ki nom dei ban yad ling baga ding pana ki men bagi para ki jonga Jisu ushim ya kata bat ong utu nong ruai ubang ngau tanat abang ruai nginom la ban ngau thu kumno lani hadu katno Jisu ulasha halur kading pana nagam ta jompi wat ong tang ma phi bijenjar Jisu ulashim ya kabha kababun nagam ta jompi bat nagam ta jonga ublai unyarap bat ublai unkerhu ya gani gajing ya selok kajing pen kan mau baban jubab ya gini ke jingkeli kabalakta ya ke jingim jongaru pan ngajukeli ya gini ke jingkeli bat bon ke hinmen bagi para ke jonga ngatip bapiale ya gani pan ngaj boblai unkerku ya pi kat bagi sngi kipor kinang yat pada katayo ka bansawan ngin sa address pat ya gawi ke jingkeli ngan persyang ban keren
syapang kawai pat ka jingkeli syai ublay udan haka jinjenjar ka ba ubri umat bat ka Sunday ka ba kaddo kumno kum ki Kristan nginle nang ni syakmat ublay unyarap ublay unkerku ya ka jingit selok ka bala keren na preng jung ka jing tuat nai ka menta ka buram ka ublay. Amen. Nginle ban ya shim bentalang haka jingya duai lang kumbangilale men syam tayaw bat kini kiman ngakhot ya pi baro pi don haki yeng ki sem pi don hangno ba pi snok tilang ya ga jing shakri blay haki ni ga janmin pi nya shim mentalang haki jing duai pi laban dem haki khosio pi laban shong haki jaga shong bat pelet ya ni ga por haki jing duai ngin dia duai ya kini kiman ngin aingu yo blay namar hadu ka ni ga sngi u blay ulari ula penim yang abat ya pi hadu kani ka klip mat ka bamenta POE ka mit ka jong pi ka dap da ka bam POE ka pi thia min mit ka don ka tunum halor ka sat ka jong pi kala er kam shimla yo ban sho ye pi bleu ka khu ye pi ngin ai ngo ye kata ngin duai ru ban ngin yam bau blei un pen khia ele ka jong kari bat kari India ka ba i ka jong i bat ya ka perthai ba un ai lat ru yo breu sa chi sen pat ulale ye ka jing long krau ki jong u ban yale persha yo blai ngin duai bo blai un ailat bat ka bakhat do ngin duai ye ka jing ye dei ki jong i shimat bat law nong panem hatu blai bat u blai ngi don hajan la ne ngi jingai nau blai to ngi le lang hau blai ha ka jing duai to ngi ne duai lang ngi wan na kmat jong mi au blai u bau pa u jongi u ba habneng melong u blai u ba khuj aba ka khet ka jome ko trai ki her ki khirop bat ki angel ba ki mani ba ki yaro ba ki ong ba mi melong u blai jong ki blai baru trai jong ki trai u blai u ba dan hok ban yo ye ka jing mani u blai u ba dan hok ban yo ye ka jing yaro ke jongi bat a blai ha ka ni ga no pai jong ni ga sngi ngi wan ko kan rahat ba e ban ai ngo ye me namar ki ei baro ye ke ba melale ai ka jing im ka jongi ke ba hoit ko kan ran de ke thlit briu ngimla ban snau thu ngimla ban shampang ba hadu ke ne ke khlip mat ka ba menta go trai medang ri pen im yangi hoit la da me thau ye ke jingle ke jongi trai la da me yo i la da me yit ye ke donu jongi trai ngi snau thu ban ngi tip ablai ba ngi shem bangi long ke baduna akmat jong me ane ko trai ngi wan akmat jong me bandem ba ban ngu akmat jong me banau trai ngi ai ngu bangi yaro ya me belong ublei ubakrau ubadai ban yaro ban mani kat ba ka perthai kat bangi dang ring ban ngi dang penhiar mensi ma ga jing im ga jongi ken ran ba ngi dwai ha ga ne ga por ba me menis nei ban yalam ru yangi men pen khia ya ga ri ga jongi ko trai men pen khia ya ga ri India ga ba it ga jongi men pen khia ye ka perthai ko kan ran ngayo i ha gini gisngi ba ka perthai kas dang ban wan kas dang ban snow thu ko kan ran ba ka lale persha ye ka man ka jong mi ba dai hang ni ko kan ran ablai jonga ye dwai ba min snei ban snow ye ngi na baneng ba ho ba men shash ko re ke jing dwai ke jongi ado men ta ko kan ran mem shimla jingai no nangi ado men ta ko trai ablai jonga abangi ma de ke jing ngi ma de ke jing yale aga jing im ke jongi ko trai ba en ngis ngau tho ba dei ke bangi ngi le hi hoi ko kan rat kum ki kon Kristan ngi de ban ya ru ling ba ke jing tan jo ba dei tang hang ta ya ka bangi la ban pe la ngi long ne em ki Kristan ki batang ganam la ni ki Kristan ki ba shisha ken rat ba ngi duai ba men ai pat ha ubriu ya kalan ba on shakri ya me ba hohan ba on pa ba on wan nak mat jome go trai kat ba kalat kadang don kat ba ka jing khang kadang pli kat ba ka jing khot hadu kan de klip mat kadang don nginom phat ngai shu na me